te mentang wara shpi koi kijing thu khana shaphang unu khalil ubadei wei unonge niam ubakraw jong kanekaniam muslim kabangite musalman batlong khndiat ngene phai unu khalil ula im ula shong ula sa hapo kanekari Egypt batlong ru ba nadu ba udang khna ula sedang ya kaban pule ya kaneka kotba Quran kabadei ka kotba jong kine ki muslim batlong ru uni ukhalil nadu ba udang khna ula sedang kaban pentebet yalade batip lut shaphang ki kam ki bakraw ki ba hapo jong kaneka kotba lani shaphang kaneka kot ka bakraw kaneka Quran jong kine ki muslim batlong uni ukhalil haka jing im ka jong uju penya pher bat uju sneuling abha haka jing im ka jong hadin bu ulayo ikban puleru ya kaneka bible kabalong ka ktin ka jong blei ya kabaki kristan ki ju pandon kam bat kata ka jing khi phalo haka jing im ka jong khalil kala jumi na ka wei ka porsche ka wei pan bat kata ka jing yale ka bakraw ka ba khalil uju pensyong nongrim ya kata ka kotba lani ya kata ka Quran ka ba mu uladep ikban tiblun nasdang hadu bakut batlong uni khalil uju im ringkat bat kita kicing khuslai jengmut haka jeng im ka jeng bat uni khalil udeiru uta uriu kraw bat lejit ru yu kum uta unong yalam ngalak banong na pedeng kita kiseng habiya dei bat kini ke muslim batlong ru uni khalil udeiru uta ubriu ubele jupen yap bun baha ki kristan hake jing im ke jung batlong uni khalil hadin ba ulai puson baha ya kene ka bible ka ba manga bat mangingi jupule bat ula jupen ya ringkat bat kene ka Quran ka balong ka wei ka kot ka bakraw jong kine kiniam muslim bat usyam ba hakene ka bible la tho ba udei ujisu bat ublei ubala ban yalam ya ke jing im ke jungi iwei pi iwei ban pen poi syakatakari ka ba ma ula pen kre bat haba uwat ikene ke Quran pan usyam ba ya ujisu la tho hakata ke kentin Isa hapo kane ka kot jong kine ki muslim bat lo ongru ba ki kham tho ya uta u prophet uta u Muhammad jong kine ki muslim bat ude une Muhammad ubala ikban yalam iki khun ki hajar syakatakari kaba ublei ulapan kre bat hakane ka Quran la tho ru ba hakajing pule ka jong une u khalil usyamba ki ap yu uta u mesaya uba maki ki ju ap na kawai ka Porsche kawai pan rehaba ula syam yu uta u jisu pan ka penling a ya ka mensim jong uni khalil ubadei uwei uriu kraw jong kanekaniam muslim batlong uni khalil ka badang im ka badang mi kisngi ki por uju penyan ujor ya kata ka jengkordor jong kaneka bible bat kane ka Quran ka badei ka wei ka kot ka bakraw ka bakini ki muslim ki ju pendon kam haka jing im ka jungki batlong ulas dang ya ka bantho ya kita ki kot haka jing im ka jungu ya ka ban pen ya ka jing shisha ya ka ba ujisu ulale kamba bat une ukhalil ru ujuat yu uta ujisu haka jing im ka jungu ka ba man lakisni batlong ru ka ka belaja haka wei ka por ka ba ma udang lech jing lech ulara ringkat ya kata ka kot Quran ringkat bat kita ki jing tho ki jung bat ringkat bat kene ka bible long kai ka belaja haka por ka ba ma ula thep akata ka pla bat loong ba ula ino no ya kata ka pla bat ula yo ya ka ban penja no ya kita ki paro bat long haka ka benta ka ba ublei upen pau ki kamba ha uni ukhalil long uni ukhalil haka por ka ba ula kan mau kita ki ula sngusi ka jing im ka jung ba ula du ya kata ka kot ka ba mu ula sedang ka ban pensyai ula sedang ka ban tho ya ka jing shisha ka ba ujisu ule bat ya ka ba ujisu ulong
uta unong penkia ya ke jing im ke jung iwei pi wei bat kata ke jingling a ha ke jing im ke jung u bat uni ukhalil ru uju mudur bhai uta ujisu bat uju ongru lada medei sha uta uplei penpau hanga usyakri ujong me bat long ke belajar ka wei ka mit ha ka por ka baum uni ukhalil udan thia ha ke jing thia bat lo ulayo ya kata ke jing pho sneu ba don uta wei ubreu ulawan ni keban kenya yu khalil bat ula ongru baki ki ba mame mi don kam bat uta ubreu ba mame mi kwa keban tip bat ula ongru dei manga ba mame mi juwat na kawe ka Porsche kawe pan namar ba uni khalil ujuwat yu uta ujisu bat lo ongru ba kata ke jing pho sneu ke jung khalil uni ujisu ubalong ublei uba imbat ublei uba shisha bat ula kren ru khalil bat ula ong lech shakawai ke kamera bat plit ya ka almari bat mensyam hangta ya ka pla ke jongme bat mensyam ki baro ki kot ke bamame mila sngusi ke jing im ke jongme bat long marah kum ke tekapor uni khalil ula kendit na ke jing yo thia ke jong u bat ula lech wut syakata ke jaka syakata ka almari kabama ula bu ya ka pla bat usyam shisha ya kita kikot kibama ula sedang ke bantok ya ke ban pensyai habaya dei bat uni ujisu bat long dei nang ne ke jing rem ke mensim ke jong ukhalil ba ula ya kendu bat ublei uba im bat ublei uba shisha bat long ru ba uni ukhalil ula lech ke ban wat ya kita ki kristan ki bahpo kari Egypt bat ula kwaru ikban ai ke jing pensyai hakabaya dei bat uni ujisu bat ula yo ya kata ke jing hikai naki bat ke jingat ke jung u kala nang scam ha ke jing im ke jung khalil bat ula plaru shwa ba on pen baptis u khalil hapo kari Egypt bat ula ongru ikini kikantin a ublei uba im udang la mo ya keban map yanga ubreu bala penyap shibun ba ki mensim ki balui ha ke jing im ke jung u bat kita ki nong yalam niam kita ki breu ki jung ublei ki long balada mame milale katnu kanuru lada mame mil IT met bat mensim nadu kado nut bat nadu ka mensim ublei udang map yiki pop ki jong me bat dei hakum kata kapor uni khalil ula thau thmai bat ula kela ba ula long uta kristan uba shisha na kata ka ying bat na kata ka niam muslim ula kelalong uta kristan uba pura te tangkini ki kantin ke bakhandiat ngam shamla don shibun ke benta ye ke ban wanra shapang uni khalil re tangkini ki kantin ke bakhandiat kublei shibun